Ki jingtip bad ki khubor kiba man la ka sngi na u Khasi Kai Channel, sngewbha subscribe noh mynta. U nongïalam ba khlieh duh jong ka seng All Indian Trinamool Congress, u Doktor Mukul Sangma, u la kyntait mardor ïa ka jingmih khubor ba un leit pynïasoh noh sha ka seng BJP, kumba la mih bad paw ha ki lad pathai khubor ha kine ki sngi. Shuh shuh u Doktor Mukul Sangma u la ong ba donkam ban pynshai halor ka jingmih khubor khnang ba ki paidbah kin ym sah ha ka umdum. Haba pynpaw ba ka TMC kan kham trei bor bah shuh ha kine ki sngi, u Doktor Mukul Sangma u la ong, ngi ruh ngi kwah ba kiwei ki MLA bad ki paidbah kin wan rung noh sha ka party jong ngi, ba ka rai jong ki paidbah ka jylla ka long ban pynsangeh ïa ki party kaba ïalam ïa ka sorkar barim. Ngi la pyrshang ban pynïatylli ïa baroh ki seng saiñ pyrthei ban thaw sorkar, ban ïoh ïa ka jingbishar kaba hok ïa ki paidbah, kumba ki la rai ban ïoh ïa ka sorkar kaba la lait na ka party kaba la ïalam ïa ka sorkar barim, hynrei kam shym la wan dur. U la ong ba ka jingjah noh jong ki MLA ha ka por ba thmu ban thaw sorkar bym dei NPP ka dei ka jingkhaïi kulai. Ha kajuh ka por u Doktor Mukul Sangma u la maham ba kin sa don kiei kiei ïa kane ka sorkar ba mynta ha ki sngi ban sa wan, tang ba long kiba ïaishah ïa mynta shipor. Ngin ym ailad ïa ka sorkar ne ïano ïano ban shu thombor ïa ka jylla, bad ka kamram jong ngi hi kan long ban ïada ïa ki paidbah ka jylla, la ong u Doktor Mukul Sangma. Ha ki sngi ban wan phin sa ïohi shibun kiei kiei ki ban jia bad ngin ther tang eh ïa kane ka sorkar. Phin ïohi shibun ki jingjia, sa ap bad ïaishah shipor, la ong u Doktor Mukul Sangma.